To ha kane ka sngi nga kum u president jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong nga don hapoh jong kane ka office jong ka tourism. Bad ngi wan hangne ryngkat bad kine ki rangbah, u secretary jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong, lem bad kine ki member, ki paralok kiba ïa ju kyrshan na ka por sha ka por ha kaba ïadei bad kumno ban rah ïa ka burom bad ka ban kyntiew ïa ki nongrep. Te hangne nga don ban ong ba ngi don ka program na ka bynta ban pynlong ïa ka festival jong ka pineapple kiba dei jong ka Nongkhrah Nongdoh lane kynthup hi ïa ka Nongpoh area hi baroh kawei, kaba ki nongrep jong ngi na u snem sha u snem kiba bun bah ki soh ki pai ki jong ngi kiba ngi ju pynmih kum ki sohtrun. Te hynrei kaei kaba ka pyndiaw ïa ngi kum ka Synjuk lane kum khamtam ïa nga kum u president jong kane ka Synjuk ki Rangbah Shnong Nongkhrah Nongdoh ka long ba bun bun sien ki nongrep jong ngi ki duhnong, ki duhnong halor kano ka nongrim ka long ba kim haduh mynta kim don kawei ruh ka longïing lane kum ki nongrep kiba ïoh ïa ka nam lane ka record kum ka organic farmer lane kum ka certificate na ka bynta ban ïoh ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot ha kaba ïadei bad ka ïew ka hat na ka bynta ban ïarap ïa ki nongrep ki jong ngi. Te hynrei na ka liang jong nga kum u president jong ka Synjuk nga la ïawer, nga la ïakhot ïa ki para rangbah ban pynthikna ban pynlong ïa ka festival ha ka 5 tarik ba ngi kwah ban rah ïa ka jingrep jong ki organic na kane ka area jong ngi kum ki nongrep ki pineapple. Te kumta na ka liang jong nga kum ka Synjuk, u president jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong, nga khot nga wer ïa phi baroh ki paidbah nongrep jong u sohtrun hapoh kane ka area ka jong ngi kum ka Nongkhrah Nongdoh, ki Marngar, ki Plos haduh Mawryngkang, ki Mawphro, kwah ba phin, phi kum ki paidbah phin ïawan ïa ka ban ïashim bynta lang bad ngi khnang long kum ka jingkyrshan lane ka jingai mynsiem ïa ngi kum ka Synjuk ki Rangbah Shnong ba pynlong na ka bynta jong phi kum ki nongrep ïa kane ka festival. Te hangne ngi don lang kumba la kren na ka liang jong i president jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka Raid Nongkhrah Nongdoh. Te kane ka festival kaba ngin pynlong ha ka 5 tarik ka dei ka festival kaba lai ha kaba ka Ri Bhoi Tourism and Environmental Development Forum ka shim ïa kane ka sienjam ba ngin ïatreilang ryngkat ryngkat bad kine ki nongïalam jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka Raid Nongkhrah Nongdoh ban pynlong ïa kane ka Pineapple Festival hangtei hapoh DTO Complex ha ka 5 tarik. Te na ka liang ka jong ngi kum ka forum ryngkat bad ka jingtreilang bad kine ki, bad ka Synjuk ki Rangbah Shnong, ngi la pynbeit ruh ba hadien ka sngi kin don shibun ki program ha ka poh ka festival, kin don ki entertainment naduh mynstep mo, kin sa wan ruh kiba ngin sa khot kyrpang ïa kiba bun ki riewpawkhmat jong ka dong jong ka thaiñ ka jong ngi ba kin ai ki entertainment ban pynshongshit ban pynshongshngaiñ ïa kata ka festival kaban long ha ka 5 tarik. Namar kata nga khot nga wer biang ïa phi ki paidbah nongshong shnong kiba ïeit kiba don hapoh ka district ka jong ngi, kiba don hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi bad kiba don shabar ruh ba phin da wan khnang ban wan peit ïa u sohtrun, ïa ka festival sohtrun ka jong ngi ha kaba kine ki nongrep man la ki shnong ki wan ban buh ïa ki stall ki jong ki bad kin wan ban pynkhreh ïa u sohtrun namar u sohtrun ban wanrah ka festival un long shisha u sohtrun uba kyrpang bha. Bad phin ïoh ban test ïa ka jingbang jong u sohtrun ba la ong kumba i rangbah, i president i la dep ïathuh u dei organic, purely organic. Namar kata kum ka forum ka jong ngi ngi shim khia ïa kane ka Pineapple Festival ba kan long kawei na ki festival kaba pawnam hapoh ka district ka jong ngi na ka bynta kumno ban ïarap ban kyntiew ïa ki nongrep kiba don hapoh jong ka district ka jong ngi ba kin nang ïaid shakhmat ban ithuh, pynithuh pyrthei ïa une u sohtrun kum uwei na ki organic uba don hapoh ka jylla ka jong ngi. Te sa shisien nga khot nga wer ïa phi baroh ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla ba phin ïa wan ban sakhi ha katei ka 5 tarik. Namar ha katei ka 5 tarik lada phi duh ban wan phin sa babe namar u Sohtrun ba thiang tam u dei une u bnai ba mynta ba ngi ïoh napoh ka district ka jong ngi. Tang ine i kyntien, khublei shibun.